Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Nyotrep Youth Development Council East Khas District hapo kajingelam u President uba Francis Sotun uba Yoki Fernandez Dkhar u Assistant Secretary ringkat ki Dkhot henne kasngi kilalet ban kendang bat Khang Tala no yeki katto kadni ki Dukan hapo kasnong madan rating na kadaw kajing de bian yeki marbam ki bamdon ya ka Syrnod pensisha na ka fasai Hagani kajinglet Khynra ka seng laydon langru urang ba asnong kasnong madan rating ringkat bat ki officer na ka Tnad jong ka food and safety Hagani kajinglet Khynra ka seng ringkat bat ka Tnad food and safety ka sarkar jilla kilayo bat shibun ki marbam ki bamdan satya ya ki kot kisla ki ban pensisha ba ki long ki bakhoj ban bam Ha kajing ikran bat u President ka Hydc East Khas District uba Francis Sotun uloong bakini kijing bam balade bian kidei ki bangwanra ya kajing pang ki balai phaujat lai phorukom bat ka seng hi kanom sha ikinong de Dukan bakin de ya kijing bam ki bamdon ya kajing kit khli lada pang nishtom na kalyang ka office jong ka food and safety kala kurup bat pha sange no bande ya kini kijing bam bat on pha shaki laboratory nak benta bantokit yaki na kalyang jong u President ka seng uba Francis Sotun ulamaha mi kinong de Dukan bakimbet bande yaki jingbam ki bamdon yaki Syrnod na Tnad jong ka food and safety namar bakini ki jingbam ki laban penlong penban umau jingthut ya ka kot khya ki khon ki khti jong ka bri nyotrep Ni na kalian ka Hydc te nila complain na bunsin sa kapo sa food safety department te last nila manhami kini kibri bang unsya bandi kini kijimbam ki bawan ra na bar namar kampat long fit na kampat verify ban bam ki lung na na kibri usani te last nila unung isim na kini kijimbam ban ni ay po ka food safety department dala the verify na thipat kile unung ki wan tas ni ki sis no kini Dukan balay ki sis kamot kini ki kum kini kijimbam pe Kuwa kulung na dungi ki bam ki amare tangyo kendet lai bang palat mereka kini kimlom tengi na kalyang nila maham mereka kini dibrio kimngek teman si mentang nila le asna kani kam but ong lemru ngakentu lem yaki pajba ba satu shani da dan chanu inu jaka so bahalan wadum sha ki kun kiti jong pi ban bam kum kini ki jimam namar kimlom fit ban bam foolish bud